ko hemen ko para bayir how try Jesus Christ nga ai ko bless ngi burom basuk wat ba komen ye pi baro namas ngi burom jongo John Mary viani bakuit unongda jongi lindo so play baro kam kerpang yaki parish priest panyai ko bless ngi burom basukuru ye Father Nicholas Mayong baulong parish priest jonga parish jong ko hemen ko para kadba ngiken ma burom yaw John Mary viani bakoi ngidon bon kie baro ban puson shapang chungu bar shapang ge jinglong lingdom but kumbang etep laka yawu house name continuous pa prapo kindriu hajan Lyon France but ula khalat house name kat praspa sanpo kindai ula imtang hinyupo lais name karita but ha kane ka jingim jongu ula karlalang uba pauna but daki hajar ngot ke brio kila tod shaka ars but ka ars kalang kawe ka jaka nongkendo ban ngalayo ban yukijat hakataga jaka ngalayo ban late jingoru haga jaka ba u John Mary viani bakuit ula perlut ya kapor kum parish priest baroshi jingim chung but kabangi pulesha panga jingim jungu haka jinglong seminarian ngila bantip ba udon bon ki jinge omna marba ulong ba beach henry shim layo lad ban pule kumba pule ya kewe patkikina namar haka por laka yawu kalaki yaka jing ki paid ba ha refrans but bon ki kinna kila do lad ban lay school but kim shim layo ban pin bit yalade henry kaya ka ba pelong iya u bantrang balong lindo namar ha kita ki por jang jingki paid ba ha France kumbang yung French Revolution buon ki lindo ki sha iya buon ki lindo kila yino ya ka jingate but kila petri yalade don buon ki bangate kila ino ya ka jingate but kala long ka por jang jingdum hari France haga daga por haba ulayo i ya ka jingjen jar jang brio saudong jongu ulayo kata ka jingtrang namar ki inga sem jongu kalong kaba ishirhem yautrai bad ula pinne kata ka jingkwa jongu banlong lindo wadla daba umpat biang kapule kaputi daga jingisne jongi bahalon ulala ban yai beteng ya kapule kaputi wadla daba ulong tolot bun gebinda jonga jimpule namar shimla yon nongrim haka jingim kinna jongo ban pule henry ula don kawe ka jinglong kabakerpang ula yo nongrim haka jinget ula yo nongrim banlong imriubele ula yo ya ka jingi kai kabatikana ha ka jinget bad ka jingi mensiem jongu kane kalong ka bor jongu kane kalong ka jingkurku ha ka jingim jongu unam banduai badula eat yautrai ula eat ya ujisu ula eat ya ka maria teisuti kalapulong ya ubari pale bad kata ka jinglong jongu kala penielong pinlong ya u kawe badu kris badu la rum jilli haga daga jingidu kris badom don mano balaban pin kaladia u kumba ni puson naka shiti jongu Paulus bako sharomen mano balaban pin kalad yangi naka jingidu kris kane kalong ka jinglong ka bakar pang jongu John Mary viani bakuit kumulindong enda ula la kentang ya ulindo don buon ke jinge hakama jongi bahalo namar umpat long kum kiwe pat ke lindo ba balong bastard namar ba umpat dio jingi kai ka bapura bad namar ka ne ka daw kilabu yewu hakawe ka parish ka ba nonggendong parish ka ba kindram ki pait kristan bam nge shisha yautrai ki pait kristan ki don tang hakanam namar kim julait mas kim julai sacrament kim juduai bad kila imlingkat hagataga parish kalonga baduk bad mindaru habangi late ngilaban sotu kadu kadno kalonga baduk kane kalonga jaka jongi nongre bad haba ula yo yaka jingpa na ke bahalor ula late marway omdon mano ba late bu yabu
Kadba ula poisha ka parish jongo omdon mano ba ap men pediang iawu kumbang ngi barong itip born haba one parish priest temai ne ki father ki late hadin bala tre haka parish jongi ngi ai ko ble yaki ban ngi ap ka jingwan jongi father ki batemai henry kum kata ka jinglong ru padia mat haka ka parish ula yaid marwai patip hangno ka don ka parish kadba udang yaid lendi ula yoi arngut ki kinna sharai ri masi badkil blanc ula kili iyaki ula kili ya uwe na pareng jonki Pyni hanga yakalendi shaka parish badula ong ladapi Pyni yanga yakalendi shaka parish ngan Pyni yapi yakalendi shabene ko himen ko para kadon ke jingmut ka ba jiliu ka ba yar hagane ka jingong jongu Pyni yanga yakalendi shaka parish bangan Pyni yapi yakalendi shabene bad kumba ola ong ula Pyni shisha yakalendi yakibri baro shabene bad enda ula poisha ka parish ka kubar kala priya uwe father ula wan namar kane ka parish lakang lagabinda bon snem namar ki paidba kimju yatre lang but ki father bon sin kiya kajia but ki father ki bain ki father ki kendait ki father but omdon mano banur ban lay tre hakane ka parish namar ke jinglong basuni jongeta ki paid kristan haba ke layos no ke kubar sawan uwe pat father hadin bon snem kila kwa ban peit yawu te haka takas ngiu bole kila wan sha imane ban shimenda yakamas bakoi henre banyo I yawu ni u father temai baki kwa ban kran bain yawu reki bain yawu tang nagabinda kane ka kam yakinong buwad yake bakalai yake bam jurung haimane kila wan katakas ni but kila peit don ki kinna ki wan peit yawu nadu ka porula wan but ki shait yoi barabor upload ya ka por shay mane jule kano ka kam ushong hakamat ujisu haka sakrament uduai but ki kinna kim sontu ya ka jimun ki kinna ke lele itu ya ki himigi pa jongi lawan way father ushong hai mane but bahar ki bri ki van hatta kasngi utrai haba kila poi shakamas uniu father umpat don ga jimpule hadu kata kumpa don ki veipat ki father te umpat namban ialap ya ka kubor baba te hadin endala de pule ya ka tinu trai ha ka pormas ulayang badula ong tangka way ka kentin uble u idiapi umpat namban karan eye palat ya kane ula yai ong uble u idiapi ula ong arsin kadba ki briukios no kila stamban ja umak namar kila sautu yaka jing chilliu janga jingid jongo play haka jingim ublay ula stamban katai ki lambaju bad suki pasuki ka jingim jongi kala stamban kala bad yaka balajia hadin kalonga history ka ars ka kalalonga jaka jongo play kibriu ki bala late yakendo yau kila ong how John Mary viani bakuit ngim yo I ya ubriu kendra yo I ya uble how John Mary viani bakuit ngim jo yo I ubriu kendra yo I uble how ni ubriu ushong uble kane kalonge jingya ma jombun gibriu kibla tur sha u shaka yimene ba ushong kibla tur shaka sandu plapop kibla shimenda yakamas but ka history ka ong kibriu ki ap ban yakendo yawu hadu laisngi namar kimju yalan namar dake hajar ngut ki van ban panjing do wai nawu ban pla eke pop jongu ban shimenda ekamas bakoi bad kala penbor eka sarkar ban snat mai eka rail hagane ka jaka ban penbiang eka sura kalong ka jaka nongendo henre namar ka jimbun kali kawan shagane ka jaka naman jimbun pai ki van na kerlang ka France ki haben penkala ya ka jinglong jangata ka ars way u father lese kat kom ga jimpe janga parte ulong batalon henre hat kom ga jimpe jongo ble ulong ubaskem ha ka jinget bat ka jinget u ble bad ulala ban penkala ya ki priu lembaga sacrament bad ngitip kat ba ushong ban snap lapop hadu kat henrius kanda jisngi
kat Henry kanda uladon haka sendu plapop minta kibru ki belai jingo haka ne ka ars haka imane ki ko ban shong haka jaka ba ushong ban snga plapop ben yom mar ya ka jinga ben yom mar ya ka jinga ki late do ya ki duan ba ula pule kinia ya ka mas ban dup dap da ka jinga kaya ka ba pelong ya ki bru baro ban ken mau ya bu kaya ka ba pelong ya bu pop pius katway ban pengantang but penbana ba u John Mary Vianney ba koit ulang nongda jongi parish priest de namar kane namar uni u father ulai im but ulai im ya ka jinglong lindo ulai im ya u Jesu ka jingim jongu ya ka ba ulai im ulai yala ya ka ba ulai yala kalong ya ka ba u im kadon jingya de ya ka ba ulai yala kalong ka ba ulai im man gasngi ya ka jingim ya kaba ula imman gasngi ula yalap eki beriu bat kala kata eka dono jongi beriu kaba udah kai iya ki kinna usai don oratory kaba udah kai kinna kawe kaba ula kai ki kinna kalong kane ka jing tu wai ka kai ka jing tu wai la ong kamensiam jongi kadeben ki barabon naga binda ka jing tu wai kamensiam jongi kadeben ki barabon naga binda ka jing tu wai kumba ka dokka ka ki barabon naga binda ka mensiam jongi kadeben ki naga binda ka jingduai kumba ka dokka ka ki barabon naga binda ka ko himen ko para kane kade balonge jingim jongi ka jingi kai ka ba sho jingmut ka jingi kai ka ba jilliu man ga ivai man pa ivai ngideben sotu ka mensiam jongi kadangki kadang ki but kadeben ki nagabinda ka jingtuwai nagabinda u Jesu badu ula ka Eucharist bakoi kalong ka ba pengantang ka ba pelai lo diangi ngim laban mudur ya ka bor janga Eucharist bakoi bad lamba ka jingim ka ba sneveri ula pinki im ya ka jingim but ki ka ars ki beriu janga ars kiba pelut ya ka por haka kalai haka jingshat por mit bat ke kinna kinde shindrang baro kiba im lingkar haka jingbuai tanglang kilas tang ban kalalong kibru bariu balai lemba jonguni father lemba ka jinglong jongu ko himmen ko para kilingdo kilaban don bon ki jingtolon kilingdo kilaban don bon ki jingdona nama kilingdo kimi na padeng jongi kilaban don jing tolot kumba don mapi kilaban don jing dona haga jing snow junki kilaban don jing dona hagi jim paraka jungi kilaban don jing dona hagi rukam kran jungi kilaban long ki baduna habun ge benda jonga jingim nama makiru kilong brio henry ngi habenang ben yo iya ka boro bele haka jingim jungi habangi duai kershanya ki haga jing duai habangi idya ki ngilaban penkala ya ka jingim jongi iway pa iway da ka ba yasnok tilang bat ka jinglong ubale bakki hapo jongi lingdo ka jinglong ubale ka bakki hapo kilingdo kalaban pelong yangiru ki batamai kadbang ngilang pinki ya ka jinglong ubale ka badon ha kilingdo mano ba mentoy mangi ki pai ringe lada ka jinglong ubale jongi lindo klam ki hapo jongi ngilong ki baduno nama ngirungin babe ka jinglong baba jangling to ka jinglong koi jangling to ka jinglong bariu ble jangling to ka vandra ya ka jinglong ka batimai ha ka jingim jangi tina ka daga dau ko himen ko para ngi haban nang duai man kas ngi na ka binda kiling dos oble jangi ngi deben aiti ki lem baga jingya side lem jongo John Mary Vianney bakoi udlindo ubatolot ulaban penkalla kompong ya ka jinglong janga parte ka jinglong janga re France namar ulong uba Israel ya uble bad ulalong kawe badu Chris bad ka donu jangu nginang duai man gas ngi na ka binda kiling to kabayade bad ka ne ka jing duai ngako ban kendo ya piru minda gas ngi ngalapin mi ranga kawe ka jing duai kabau trai ulapin pau how we Benedictine monk ha ka jing pau jongu minda instant ngala pa ya kane lese kan poi chabun mod lese kitoki badon pinang share bad ki weiru instant ban duai na ka binda ka lindo ka ri kasi hills
ngin rai min takas ngi hakanegas ngi burom jongo John Mary biani bakoi banduai pen biang nagabinda kilindo soblay kenamba ken mi biang ye kilindo na pedeng jongi kenamba kilindo jongi bahro kilong ki badap da ka boru men siam bakoi kumba u John Mary men biani bakoi ulakalalo tongin duai nagabinda ki parish priest jongi ni duai nagabinda bahro kilindo soblay satala ka parte kumba saulak sanbu hajar mut kilindo nginaiti ye ki baro shautrai bawin karku kardo bad kabalangkan roy kan kirat da ka bor jongo trai da ka bor jongo jinga sidelam jongo John Mary viani bakui ko trai jisu karku kardo yang ibaro hagane ngi burom jongo John Mary viani bakui banginda ban yit yakilingdo banginda ban kershan yakilingdo barlemba jongi ngin yopidiang yame man gasngi hakadonu hakamen siam jongi en yaro yautrai jisu Christ